Ka kur Syiemlieh kpoh Meidem lyngba u Bah Khrawkupar Syiemlieh u President, ha ka 22 tarik u Nailar 2025, ka la pynpaw ba ka kwah ka jubab kaba shai na ki bor ka aiñ halor ka jingkylli balei ka Kong Stidulin Syiemlieh ka ïap. U la ong ba ha ka miet 18 tarik u Nailar 2025, ka hynmen jong ka Kong Stidulin ka ïohi ïa arngut ki shynrang briew na Mawkhmahrang kiba rah ïa ka kynthei bad kam poi pyrkhat ba kan dei ka para lajong bad bynrap ba dei ynda ka la ïohsngew ïa ka jingïam kan sa tip ba dei pynban ka para jong ka. Ïa ka met ïap ka Kong Stidulin la tep ha ka janmiet jong ka 21 tarik u Nailar 2025 ha shnong Umdum, hadien ba la dep ban leh postmortem bad ki pulit ki dang pynlong ruh ka jingtohkit ïa kitei ki arngut ki shynrang ïa kiba la wan aiti da ki bahaïing ha ka miet jong ka 20 tarik u Nailar 2025 ha ki pulit ka Mairang Police Station. U la ong ba ka dei ka briew kaba shait ba khlaiñ bad um pdiang ba tang shi sngi hadien ba ka jah kan ïap noh kata ruh na ka jingtyrsaw. Haba kylli u la ong ba ha met jong ka katkum ka jingïathuh ki kmie nah kmie san ki don ki dak jingem snam ha ki bynta ka krung bad ryndang. U la ong ruh ba kum ka kur ka dawa ïa ka jingbishar kaba hok bad um kynnoh mano ba don kti namar ka dei ka kam ki pulit ban tohkit. Shuh shuh une u rangbah u la ong ba ka kur kam pdiang ruh ïa ka jingkynnoh ba kum ka kur ka leit ïakren bad ki sordar shnong ha ryngkat ka jingbuaid ha ka miet jong ka 19 tarik u Nailar 2025 bad dawa ba ki sordar ki dei ban pan map. Ha katei ka janmiet sngi Sunday, i hynmen jong nga i mih na ïing. Bad ha ryngkat ka met kaba shait ba khih krat bha. Kam don kano kano ka jingpang bad kumba ka long hi te, i dei briew ba eh ba shait ba khlaiñ bha baroh shi katta. Im don kano kano ka jingpang ruh. Te i mih na ïing pat ha ka por janmiet. Te ha ryngkat ka jingbym suspect ei ei ba kan wan jia da kumne. Ngi ki khun ki kti ki bahaïing hasem ruh shisur shidur beit ngi buh ba i leit sah bad i jah miet te i leit sah ha ïing ki hynmen para. Namar ngi ïa bun hapoh shnong ba dei para marjan shnong ruh bahaïing hasem. Te ngi khlem suspect ei ei re ba kin jia da kumne. Te hynrei kyndit kynsan ynda por janmiet te kumba ka long ma i ïohi shuwa i hynmen, trai jong i, i ïohi ïa kita arngut ki briew kiba rah ïa ka met jong ka riew kynthei. Tang ba im don jingsuspect ei ei ruh em ba kan dei ka briew la jong. Te hynrei ynda la poi ha ïing ma ka la ka jong ki kam ki duk namar ka shait ap blang man ka sngi. Te kam poi pyrkhat ei ei re, phang kam suspect ei ei re ïa kata. Bad ynda kyndit sa shiphang pat ïohsngew ïa ka jingñiar, ka jingïam jong ki khun ba i mei la ïap, i mei jong i la ïap. Te la ïa mareh lang ngan ïa kata por te. La ïa mareh lang ban leit peit la lap sha ba kane ka briew. Ka mong briew shuh. Te ha kata hi ka por itu i Kong Stidolin ruh i khlad noh syndon bad dait thah noh syndon ka met phad jong ka. Te ha kata por pat ki shu ïa phone kein. Ki khun ruh ngi dei ngi mih na ka ïing kaba duk ma. Ki khun ruh kiba la heh ki la ïa leit bylla namar ka kam ka kam. Sha la ki jong ki kam, sha la ki jong ki kam beit. Te ma ngi ki kñi ruh ha la ka jong ka jong ka kam ngi sah jngai na shnong. Te ta ka daw ki la shu ïa phone ïa ngi. Bad ynda ki la phone ïa ngi ngi la pyrshang hi ban beh katba lah. Bad ngi la pyrshang hi ban contact ïa ki ba kin leit ïakren bad ki sordar shnong bad ki nongïalam shnong ban pyntip ïa kata ka jingjia. Te ma ki ruh khlem da pynslem ki la nang pyntip hi, ki la ïa phone, ki la ïa contact sha ki nongïalam shnong lam thaw. Te ma ngi ruh ngi la nang ïaid hi. Hynrei ha ka jingjngai pat ka lynti. Wat la ka jia naduh 18 tarik, ngi hap ban shim beit 18 tarik, namar ka wan poi 18 tarik. Te ngi la ïaid lynti pat, ngi hap ban ïaid da lynti ba jngai te ngi poi haduh 19 tarik. Te hadien kata ynda ngi la poi sha shnong, ma ngi ruh khlem pynslem hi, ngi pyrshang ban wad lad lynti kumno ba ngin ïoh ïa ka jingtreilang bad ki briew jong ka shnong bad ki bahaïing jong ngi. Kumta hi kein ngi pyrshang ban wad katkum ki lad ki lynti ba ngi shu dei ban ïaid kein. Ba ngi kwah, ngi khlem kwah ban ïaid lait. Ngi khlem kwah ban pynthut ïano ïano, hynrei ngin ïaid da ka lynti ba bha shuwa. Hynrei kaba lyngngoh pat ka dei kane ba wat la ngi la pyntip sha ki briew jong ka shnong, haduh ban da poi ma ngi ka khlem don ei ei kata ka jingtreikam na ka liang ka shnong. Kaba pynlyngngoh ïa ngi ka dei tang kata. Wat la kata ruh ngi ong to, haba phi phim ïaid kam, ngi ngin ïaid la ka jong ka bynta. Ngim ap namar ba katkum ka kam ngi kwah hi ba kan shai. Namar kane ka kam hi ka shu long jia na lyndet sha lyndet, ïa kaba ma ngi ki khmat briew ngim lah ban ïohi, ngim lah ban tip kaei ka daw. Te ngi hap ban wad ïa ka jingshisha kein. Ngi la kynduh. Ha katu hi ka miet na ka liang jong nga nga nang poi haduh ka nong 8 baje ha shnong. Te mar ïa poi 8 baje ngi la ïa ap ïa ki bahaïing kitu se kiwei kiba dang kham jngai, kiba dang don ha lynti ngi la ïa ap ban ïa kren ban ïa pynbeit. Ha ïing ngim lah re ban shim tang ka rai jong nga ne tang ka rai jong no jong no. Hynrei ïa ka kam ïing ngi hap ban shim ban rai da ka kur hi baroh kawei. Kumba ngi don ïa ki nongïalam kur, ngi don la ki jong ki nongkit ïa ka kam ka khie ka shon jong ka kur, kumta ruh ngi hap ban ap. Ha katei ka miet ngan phai biang shisien ba ngi la poi 8 baje. Te hynrei ngi ap ïa ki nongkit kam kur ba na shatu shatu ruh ngi poi ban mih na ïing ha ka por 10 baje. Te ngi ong ban ïa kaba ngi ïaid lait kat ki bor jong ka shnong, haba ngi la phone ngi ong to wan ba ngin ïa kren, ngin ïa wad kaei mo ka daw ba ka pynlong haduh katne. Te lada na ka liang jong phi kum ka shnong phi ïa shim khia lem te ma ngi ruh ngin ïa ïaid ryngkat bad phi kein. Hynrei ym don ei ei re, ym don jingjubab ei ei re ïa kata, ïa shaphang kata. Te na ka liang jong ngi te ngi ong ngin leit mih hi da khmat la jong, khmat sordar. Ha ryngkat ka jingmana ïa ki kur ki jait ba baroh khoit ngi dei ban leit da ka jingtip briew tip Blei. Bad hashwa ba ngin mih na ïing ngi da pynlong jingduwai ba haba ngi leit ïa kano kano ka kam, ka kam kan ïalam sha ka jingshai. Te ngi la ïa leit ha ïing sordar jong ka shnong Mawkhmara. Ngi ai por ïa u ba un rai kaei ka kam kaba u dei ban leh bad u dei ban shim. Te ngi ngi ong namar ba kane ka por ka la pynbam por nalor ba ma ngi, ngi la dei pynbam por lypa ma ngi tang ba ngi ïaid lynti ban leit sha ïing. Te plus sa kata lada ka shnong ruh ka nang pynbam por, kata ka mut ka la nang arshah arshah, nang khia arshah ïa ngi kum ki nongshah jot ba ngi hap pynneh sah ïa ka met jong ka briew. Te na ka liang sordar ngi da ong ruh to shim phi ïa ka rai kaba ngin ïa sngewhun lang. Hynrei utei u sordar ha katei ka sngi u khlem ai kata ka rai ba shai. Te na ka liang jong nga lei nga ong kynnoh lada ka jingïalong paralok jong nga bad phi. Namar ngi ithuh ithaw bha leh shi kata, ngi shait ïakren ïakhana bha bad nga. Te nga ong ka jingïalong paralok jong nga bad phi lada ka long da kumne, ngi ngim sngewhun, wat sngew ei, rang ngi ngin ïaid ha ka aiñ. Te tang kumta hi ha kajuh hi ka kynta ba ngi mih na ïing jong u sordar, kam dei kumtu kumba ong u sordar ba 12 baje. 12 baje ngi la poi ha Mairang Police Station. Kat ngin da leh, dep leh FIR te ka poi 20 tarik. Ngi la kynduh, u sordar u Myndum u la wan ha ïing ruh. Te u sordar u Myndum u ong ngi pdiang ngi sngewtynnat ïa phi sordar ba phi shim khia ba phi wan ha ïing mo. Te u sordar u Myndum ruh u ong kumta hi, ngi la dep phone sha u sordar Makhmahrang. Tangba u sordar Makhmahrang pat u ong ngam treh ban wan ba dang jah sa uta uwei u briew. Te nga ong ïa kata te ka shong ha phi mo, namar na ka liang jong phi lei kane ka kam ka la leit jia noh sha uwei pud shnong. Te na ka liang jong phi sordar phin long tang, phin long lem tang kum sakhi jong ngi lane phin long, phin ïarap ïa ngi tang ha ka kam ban ïa leh ïa ka service jong kane ka met jong hynmen jong ngi ruh. Ïa kata nga kren da ba shai hi. Nga ruh kumba kren u Sordar Shnong Umdum, kumtu hi nga kren. Ka jingduh mynsiem i duh ha ïing hi. Ha. Im lait kren, im lait ei ei shuh. Ki wan buh ha ïing hi, tangba ym don ba ïohi namar ba u khun ba kham heh na pdeng jong ki u dang 16 snem. Mar ïa dep shet jingshet hi ba ki para ki la leit shongkai ha ïing jong ka hynmen ba heh, ba marjan. Te ma u pat ba phi da ki jingmut ba shisur ngan leit khot shuwa ki para ban wan bam jan noh ban ïa thiah. Hynrei ynda wan pat lap da ka met ba ïap da ka kmie hi. Dei halor kata sa ïam sa lynñiar. Marwei da peit ka kmie ruh i long shuh la sma la jaiñ. Te ma u wat da dei khun shynrang ruh u don hi em ka akor burom ïa ka kmie ban pynda ba ka la sma u tung ba pli pynloit sopti ruh pynphong da kawei. Ha jinglong ba shisur te da la ïa wan ha ta por hi la wan sa ki kmie nah kmie san pat te sa shimti noh ki kmie nah kmie san kin ban pynphong sopti ban. Katkum ka jingbatai jong ki kumta hi ki ong ba kane ka krung shiliang ka la jingem snam ka long kumta hi kumba nga ruh nga ïohi ka dong ka long kumta. Te ka ryndang ruh ka don da jingem snam. Nga ruh nga ïohi ba ka long kumta hi tang ba ngam tip kiei ki daw kiba pynlong jingem snam ïa katu pat. Ngam kynnoh ngam kynthoh hynrei nga shu kren ïa ka jingshisha bad kumba ngi wad ïa ka jingshisha kumba ngi shaniah ha kti ki pulit bad ki pulit ruh kumta hi ki la trei shitom hi bad ngan na ka liang jong nga lei ngan nang i first time ba ka rukom shim inquiry na ka liang ka police department ba mynta hi ka la long pher bad mynshuwa. Bad ka da long sani ba te. Te na ka liang jong nga ïa kata shi mynta ruh nga kwah ban ai khublei police department kumba la ïa ai khublei na ka por sha ka por. Bad kyrpang ba ki police department ruh kin shim ïa ki lad ki lynti ba dei ban ïaid katkum ka hok khnang ba ma ngi ruh ngin ïoh ïa kata ka jingbishar ba hok. Ki la pynlong hi kumba ka long mynta te ki ong ngi la pyrshang hi ban tohkit tang ba ki ai daw ba hana ba ngi shu lap, ba ka wan buaid hi ka wan thiah hi hynrei kumba ka long ngim lah ban pdiang ïa kata. Namar ba ka jingong jong ki tang ban lait ïa lade uei u kwah bym kwah ban lait. Hynrei balei ka briew jong ngi ka ïap te ka jingkylli jong nga ka dei beit direct shata. Balei ka briew jong ngi ka ïap? Lada dei ba ong ba ka ïap tyrsaw tang shi miet shi sngi kam pat dei re ban ïap tyrsaw ban ïap thngan. Haba ka briew ba eh ba shait ba khlaiñ. Jah ruh ka dang jah por janmiet. Te wan phai pat ha kawei pat ka sngi por janmiet ong ka ïap tyrsaw nga ngam pat pdiang ei ei re shaphang kata. Ka jingkwah jong ngi lei ka long kumta hi. Ba na ka liang ka pulit kin nang pynstet ïa ka jingtohkit bad sa kawei ruh. Ba ngi kwah ba ngin ïoh kloi noh ïa ka report. Kumba ki pulit ki ong ki don ki kam ba ngi la phah rah ïa ki jingtest ba ïadei bad wat sha Guwahati. Ki don kiba dei ban phah test ha NEIGRIHMS Shillong. Ki don ki test kiba donkam ban phah sha Civil Hospital. Te la ka jong ki bynta lehse kiba nga na ka liang jong nga ngam tip ei ei shaphang kata tang ba ki police department hi ki ïaid ïa kata te ngi shaniah. Ngi shaniah bad ngi kyrmen hi ruh. Ïa kaei ka sienjam kaba ki shim ki police department kin shim ïa ka lynti ba hok tang kata. Lada kum kine ki jait jingjia kin dang ïai jia shuh shuh na ka liang jong nga kum u nongïalam jong ka kur nga pynpaw ïa kata ka jingpynrem ïa ki riewbymman kita ki riew thrang snam kiba nud ban shim kat ïa ka jingim jong ka briew. Kat haduh ba kan hap ban ïehnoh bak shadien ïa kat ïa ki khyndai ngut ki khun. Namar ba kumba ka long hi na ka liang jong ngi ngim poi pyrkhat ei ei kum kiba ha ïing ba kat ki sordar kin shim da kane ka lynti ban pynshai sha ki social media da ka lynti ka rukom kren jong ki ka long bieit. Bad katu ka jingkren lada ngi ïaid ma ngi lada ma ngi ngi kwah ïa ka jingsniew direct mynta ka mut ba ngin hap ïaid sha ka aiñ. Hynrei na ka liang jong ngi kum kiba ha ïing pat ngi shim da kane ka rai kawei. Mynne miet hi mar ïa ïohi ïa katu khubor ngi la pyrshang ban ïakren ha ïing ha sem. Mynne mynstep dang step ngi la mih na shnong ban ïa hiar sha police station ban wad jingtip hato ka don ne em kaba kum kate, kane ka jingthoh hapoh police station. Hynrei ngi la wan wad na liang police station ruh, na liang police, OC ba dei nangta u ong kam don ei ruh kum kata, tang ba ïa katu ka video ngi la dep clip, ngi la dep nang ba ki la sip lang ban ki la dep shim kam te. Te halor katei te na ka liang ki police ki ong hi kaei kaba phi kwah ma phi, te katba phi kwah ma phi don ka hok. Ngi don ïa ka hok ba ngin leh FIR na u police lane ngi lah ban ïaid sha High Court, hynrei na ka liang jong nga nga ong em. Ïa ki kur baroh khoit kiba wan bud na nga ki don kumba phi la ïohi ngi hi tharai ha ki YouTube ba ngi la rah sha police station ki bahaïing baroh khoit. Ym dei re baroh khoit, dei tang itu shi kpoh hi, itu te. Dei tang jong itu ba shipara trai. Te ngi la rah khnang hato ba ngin leit wad ïa ka daw jingshisha. Te ne ki ong em. Te haba ka don kata ka hok ba ngin leh FIR pyrshah ïa ki ruh. Ne na ka liang jong nga pat nga kwah ba la kumno kumno ha ka jingïalong para briew baroh ba bakla hi. Tangba tang kawei ka jingkwah jong nga hi te ka long ba ma ki ruh ki dei ban sngewthuh ïa ka jingbakla la jong, haba ki bat ïa ka bor kum u sordar shnong, kum u nongïalam ïa ka shnong, kum u nongpynbha, nongpeit ïa ka bha ka miat jong ka shnong, jong ka area jong ka shnong baroh kawei hi. Te ki dei ban da kren da kawei ka lynti. Da katu ka jingkren kaba pynktah madiong ïa ngi ka kur da kaba ki kynnoh ba ngi leit da ka jingbuaid bad ngi khlem ailad re ïa ki ba kin kren. Haba shuwa ba ngin mih ngi ong to sngewbha kren, ai kata ka jingkren jong phi kaban pynshai ban pynhun ïa ngi khnang ba ngin ïatreilang. Hynrei ki khlem ai ïa kata ka jubab. Te lada ki shu kren kumtu ha lyngba ki social media, ngi tip, hooid ngi tip ba kitu ki nongngat ïa ka kam, ki nongshah ha ka kam, ki dei ki bahaïing trai jong u sordar, jong kitu sha baroh ngut u sordar. Hynrei haba phi long kum u nongïalam shnong, wat nym peit shiliang ka khmat bad khap shiliang ka khmat. Haba sngewthuh ba ka kam ka donkam ban pynshai, to seh ngin ïatreilang tang kawei ka lynti ba ngin ïa sngewthuh ba kane ka bym dei, ngin ïa kyndat shuwa bad ngin ïa wad shuwa ïa ka jingbha. Ka jingkwah jong nga ka long kumta. Hadien ba ngi la wad ïa kata ka jingbha te, balei ngi ruh ngin shu bat nud seh ïa kaei kaba la dep, kaba la jia ai ka mat jia, tang ba ngin ïa tei ïa ka lawei babha. Da kata. Hynrei ba kin kren da kitu ki kyntien ban ong ban thad ïa ka personal jong katu ka briew kaba la ïap, ngam tharai ba kin don hok ma ki ban kren ïa ka jinglong personal jong ka ruh. Bad kim dei hi ruh ban kynthoh pyrshah kat ïa ka kur ban ong ba ka kyntien kaba pynsngewsih ïa nga ka dei ba ki ong ba ngi leit da ka jingbuaid. Haba ngi leit ryngkat bad ki kur, ki hynmen, ki para ki jong nga, ki pyrsa ki jong nga, kiba bud nadien jong nga, hato ngi ruh ngim sngewlehraiñ ba ngin ïaid da kata ka akor burom? Hynrei lada ma ki ki sngewthuh ïa kata ka jinglong kur long jait la jong ba ngin ym ïa thad ha ki social media, sngewbha, sngewbha nga kyrpad ban pynshai lang bad pan map ha khmat social media. Lada kine ki rangbah shnong kim pan map na ka liang jong ngi, da ka kur hi baroh kawei bad da ka kur bah, ym tang ka kur shi kpoh, ngin shim beit da ka rai baroh kawei, da ka kur jong, da ka kur bah syndon ba ngin ïaid sha ka bor ka aiñ. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki mar bam ba don ka shap Plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.